Kum shibenta ban penpau ke jing penram halor ke jing sha thambor ki hebret hakawe ke snong ha West Castles district daki spa ngot ki pat ba bakan thop ki nong jong snong ka than rengkat ki khynnah skol bar ki seng balang ki la penlong ke jing ya pat ba ban penram joryo me ban relangs im shangoi na West Castles district halor ke jing don ki jong u ban thambor ka longren yeng jong ki phau ngot ki hebret kan thai bat chinrang kabla pau perthai dangsen Ketika jingya pat ba kelas tang na surak PWD bat penkot ha pelau jong ke skul snong bat la penlong rui ke jingya lang pat ba ha ketai ke jaka. Hadian jong ketai ke rally la penlong rui program ai jing kai halor ki kam sha thambore ki kintai khynnah crime against children ka pokso act arajar khatar bat halor ki jing sniew bami na ke jing di yo drugs. Kinongkran ki balawan ban ai jing hikai hak re kesngi ki kenthop yo district child protection officer ka West Castles district upa W Shabong ikong Pidarilen Yuria na ka North East network Meghalaya ikong D Nongbri WPSI Nongston kinong elam seng balang bat kiwe kiwe Save children! Save children! Mendere begini kena ibai. Mendere begini up. Kita ki beri berbar ni kita ki office begin. Kita yang ni begini rap ni. Ngitip ikai ke besniu, ngitip ikai ke babha. Ngimdere ban le rai ban ikai ki khynnah ngimdere ban Syepting bernuan cakmat. Kidon le se nang ni nepreng. Kilaktif ikan ni kejing dia tang berkimnut bernuan cakmat. Letang hati jing le arain ki ongba. Yo pa hot kupor. Yo kami kata kerteng da yeng kesam jongi isau le arain. Bakir kitep baladon kum gini kejing dia kimnu penmi re kerteng jong ki khynnah. Sekoi ru kidon kipor baki ongba ngimla bernuan cakmat dan ngimba ngko abani thu iki polis namang hablek sya Yang kacari, hab le syukut, hab si kita ki bai lawyer, ki bai advocate. Hak kata liang ru, ke sarkar kalau penbiang, ki advocate nak bentar jofi. Pemdan kam berkuslai. Ngide beniro, yang itu ki khynnah ki balawan cakmat. Berlawan ai, kilawan itu, yang kilawan itu, yang plus, yang bala aja. Kila ai ki statement. Kene kalau along kecing kendit, yang bro, kecing kendit briew, yang bro. Ba kene ke partai kalau along kumdi. Imdai sure bancanya kulmari ki briew. Ya hablong atkar. Wat iki pramar janji, lani ki bahayeng maknaru. Imdadai thanre banchanya. Ya hablong pikir. Namar ki iba bonseng ini ki jingja. Nongleh hi barobor briew ba ithuh. Hendrai hanga haldi. Ngalap ba kaba ningkong kadai kacing bakla naram peyeng jong hi. Ngam kenoi kino hikai ngam kenoi ke skul. Ngam kena ya kasih nongkat tahu, hendai ngam kena bah kacing bakla kadai nak karampai yang jengihi, balengem la ban sanjor ha kata kadori kikon, habang ngila kama ngina yeng, balengem la ban penpiang ya katu kacing nang jing start jengi hakikon kembang ngile, hendai gababun mentau ngayon iba, kakmi la kajong kepala kajong, kikon la kajong, ukpala sen kitia upik mobile, kakmi masen kitia kapun kam sito dah kikon mai. Penpek sekali kau buang juga. Kami kau para di sekolah apa aja jong. Mereka kato kekentian, baka kami kekerani kikon ang kato ting kawan rat. Ya kajing kita, ya ka mentality jong kikon long. Ya kajing apa jing muding perkadang kikon long. I madam hani ngide ki brek bana bar. Ke ai ka wingi ang ting yo phim song ya ha la ne yo kam dei. Ndai ke ai ka ba phi hasnong pi shong pi salok pi kren pi pliu jing mud. Kade ke ai ka badan kam. Ngatrai kini na kajing don jonga hanen pat kini kadi kasin ka baan ka bakalai ka bangawan na kerali ka belong kumni ha kikisis ngamong tak na west mo kikisis kiwan ndre balai ti kani hakini ki por balai ke ai kata kajing duna bat ke ai kata kajing penlong yangi ni keno ki internet ni keno ya ka mobile hol kataru ka de shibenta bagi kena menta sila sukwa betangi ki mobile Wah beta man pet yaki Instagram yaki reels yaki ne kita kade. Hendrai ngi ketu. Ai yaki bikin pet tama under supervision. Abang mat kumno.
ha ka jing pet ka jing khmi bat ka jing hikai jong ki ba he kadang kata ka social media amla bangin le Namar kala de ka generation baki khynnah kin tip ki ki smartphone ki internet ndai ka de ka jing hikai jong pi kumlo ka jing pet ki pet ka e ka to pi pet ni ka jing sha ne ka jing rai ne ka video ayu ka to pi ha ban pelut por ho ni pelut por ban kamai na ban gidon kam ya pisah ban pet hayeng hasam ndai to pelut por se Namar kini ki khynnah de dem kide ki khynnah kide ki lawai lada ki jot kini menta to perkhan shipho khatsan snam kinlong kumno nang ne shakmat to ki barim ki me ye ki pa ye ki me ki pa jeng ki penong yang ki kumne ni sngo thu ni te briew ni te blai ni ken ni ai ayu kini bakin ong oh ki me ki pa jeng ni oh ki rute man jeng ki hikai ni hikai ayu yakini rek ai ke badan ka